Yero itrai. Hallelujah. Para bangat bi'et. Ngapriang sngop ha bat ngapriang ifi. Naduk kilong kepa. Haduk kilong kemi. Ki kun samla. Kan tebat shenrang. Ki hap ki baret. Uway puway baro. Dega jingit ke jong try. Dega jingit ke jong belay. Kabang ngapriang ngapriang sngop ha ipi. Hakan ke jing syekri. Ia kabangin yok sngiaw. Bangin syashkor. Ia ki kubor. Ki jong try. Nga ay kublay ipi. Uway puway baro jong kane kapor. Haka kerteng kabaem. Bat kabadan kabor. Kajong utray. Unong penem jang ajong pi. Ba ulang u Jesus Christ. Hallelujah. Ka kubor haka ne kapor kabakenta. Ba umun sim jong utray ay. Bangan sam hapedeng jong pi. Bakalong kumne ko kibait ki jong utray. Ka jingkerman how utray Jesus Christ. Ka wanra ka penpoy haka thong jang ka jingjot. Ka jingkerman how try Jesus Christ kan om penle rain bat kan om penrain bukho yanga yapi how pi don ka jingkerman how try Jesus Christ habangi kerman how try bo blay jing ba kraw ba dan ka bo ni poy ka jingjot bat kata ka jingkerman kan om penrain bukho ifi. Hallelujah. Ka jing artatin kamju penpoi she ka jing jok. Ka jing artatin ka penpoi no sya kata ba pin syam pin kendu nin kendu na pin syam ya ka jing le roi. Hallelujah. Kade ka kubor ne ka por ka bakanta ngawanra ba mensim troy ai bangan sama pedeng jong pi jong kade ka por ka bakanta ngayo wer ya pi. Bat ngakan tu ipi to pelai ika por ba koridor jong pi. Haka de kentra. Ban snap ban shashkor. Ban aijaka. Ban pediang ru ini ka kubor ka jong truai ngej haka de por ka bakenta. Bau belai udon na ka jaka ba pi snap ini ka kubor. Bau belai unda kerku ipi. Haka de por ka ba menta. Tongin ya snap, tongin ya shashkor. Kan nong rim kalong naga ketien ke jong belai shimbenta hagane ka por ban puli lang bat nga ladadon ka ketien jong belai hajan jong pi ka stiu pol apostol cheki nong rom san kalanong ka dekhot ka basan search sin nga ong ipi ka chitiu pol apostol cheki nong rom san kalanong ka dekhot ka basan ki kintin baki ketien ki ba ong kumne. Bat kata ka jingkerman kam ju penrain bukho kan yapi lana yanga naba ika jing i ju belai la the yar no buk haki donut jangi da umen sim bakhoi yo bala ai no hanga happy ya roi try. Hallelujah. Snap shashkor bagan ke ketien jong try kene ke ketien ke jong belai neng kong hi ka keren yang ngau bayeng ha pedeng jong pi bat ka keren ye pi kilong kepa kilong kemi ki khon samla kan tebat shenrang ki hap ki baret ki basngap ki bashashkor ha kene ka por ka bakanta ka jingkerman how try Jesus Christ. Habadon ka jingkermen how try Jesus Christ. Habangi abkermen how try Jesus Christ. Kata ka jingkermen how try how belay. Kamju penlek rain buk ho yana lam nyepi. Hakan ka por ka bakanta nga ong nyepi. Ki bapang bat ke basitong. Namar ba ka bangay ina pedeng jong pi. Pi komen ha ki video ka bangat duai. Pi ai ki mat jing duai. Pi bu ki mat jing duai. Pi pa duai. Nge ina pedeng jong pi. Ki babun tang ki bapang bat ke basitong. Ki babun na pedeng jong pi. Kilong kemi, nalai kilong kepa.
ki khon sam la kan thei bat chen rang ka bang i ka lok pi komen ha ki video ka bang yalap i ka khatin ka jong trai ha ki video ka bang duai ka bang i ka long ba pi ai ke mat jing duai pi pa duai ki ba bun na pedeng jong pi ki ba pang bat ke ba shitam pi skau jing jar ke ka jing pang ka jing shitam pi skau kuslai ke ka jing pang ka jing shitam pi skau kurmar jing mot ke jing pang ka jing shitam kau ban beng ka de khot mat ka jong pi nga ongi pia ka de ka por ke ba kenta ha ba pila shong ki jat ke jong trai ha ba pila pendam ke jing duai ha ba pila pan no ble ke jing pen kia baik Jisu bangi syakuri ulang try ulang belai ulang doktor jang ki mat jang pi bat ki men sem ki jang pi uang naga gospel jang Markus pulih lang bat nga naga gospel jang Markus khat wei kalanong kada khat kaba ar pausa ong utrai ong ublai kumne kini ki jing kular ki jago ukular pi ni di ban kermen ni di ban bu jing kermen hakini ki jingkular ke jawa uangkum ni ke baro haba pila pan pila karpat uangkum ne pan tonge wan arta tin tonge pi pediang bat pin sayo pila syangi kejat ke jong try Jesus Christ pila pendam ke jing duai pila karpat di otrai un pen kia ke jing pang ke jing stom ke jong fi pi kwa pi terang pi sliang pi tengan pi snyo dan kam baka jing pen kia no belai ba pi kwa ban yo pediang haka jing ke jong fi pila pan no belai u belai pat uang ke baro ya ke ba pila pan pila karpat tonget pin pediang pin sayo boleh kata pin lam naga gospel jong Markus khat wei kalau nang khat ka ba ar pausa u Jisu u keren biang naga gospel jong Matius ar pawei kalau nang kada khat ka ba ar pawat u ke baro ya ka ba pipan to pan naga jing duai ke baro ba pin pan no belai pi karpat yo belai pan deka jing duai karpat deka jing duai ha pila pan deka jing duai pila karpat yo belai deka jing duai bat ong belai deka donat ka bangai deka mensim ka bangai deka jingem ka bangai ka jongpi pin sayok pediang klem da arta tin pin sayok pediang kita ong try kita ong belai nga ong ye pi ni day hawa pi pang hawa pi system pila pendam ga jing duai pila kerpat yo belai pila ben nek hagi ki jing kular ke jong try but hagi ki jing kular jong belai pi day ban kermen up kermen bat bo ga jing kermen utrai unsole ike ke ba krau bat ke ba batam haka jingem ke jong fi you right right hallelujah haba pipen tip show belai ublai umjukan tak ike jing pentip jong fi ublai uyo snyau ike jing pan jong fi ublai uyo snyau ke jing kerpat ke jong fi Paul apostol kren Filipi sau kalanong kada khat ke ban reu wat kuslai haki ai baro Henry haki baro haki jing duai bat ki jing kerpat pentip show belai ki jing don kam haka jing em jong fi ki jing don kam ki jong fi pentip show belai pentip ke jing pan jong fi show belai ki pentip show ta uba krau ba dan bot ubala show tau bala pi pentip pi kerpat hau tau bala pi kerpat hau tau bala pi duai hau tau bala ubala ban le ai ye fi ubala ban pengkia ye fi ubala ban le ai ye fi ubala ban le gi kam ga krau haleluya ya ro it right nga ong ye fi hawa pila dani ki jat ki jambo hawa pila sham ki jat ki jambo
pila pendam haka jing duai, pila pan, pila kerpat, deka donut dan dok kemensiam, deka jing embaro haka jing duai, deka donut ke bangai, deka mensiam ke bangai, deka jing em ke syangelot ke ba aitilot, bat dah ke ba kerman ko para bangai biat, dah ke ba kerman, utrai, unam ekon suat ya fi, ong utrai Jisu. Na gospel jeng Matius nyau dekat ke baniau. Pan toan saai. Wan toan syasya. Pitit on pelit fi. Naba ubapan barok uyok pediang. Naba ubapan barok uyok pediang. Sengat nga ong ipi. Kini ki kintin. Kini ki kitin. Kidai ki jong belai. Bat nga ong ipi. Ka kitin ke jong turai kalong ka ba shisha. Kaba shisha, bat tong ngek haka katin ke jong try. Haba pi pang au pi sitom, au pi duai, pi kerpat no belai. Pada syang ke jang try. Pi kwa ban yo kia, pi kwa ma pin yo mat jing pen kia. To kerman. Haba pila duai, to kerman. What arta tin? Kami lenti. Utrai. Uyo snyau ipi usha skor ipi. Bat mulai naga bantah ka jong fi. Haleluya. Dete kedau bau Jisu uhikai parabor yang uhikai parabor pi haka jing duai. Namar bunsin wat ye kita ke jing panjang inau belai. Wat ye kita ke jing panjang inau try. Syai pen shoy ka ne ka dok. Ka pen artatin. Ting wan ki briu. Ting ki breu ki sngau tu bakalang kum ne. Ting ki sngau tu ang ani kata ka jing duai jonga. Tip ublay yo sngau ne. Tip ublay yo sngau ne. Tip ngan sayo ne. Tip ngan om yo ne. Kawan ka jing artatin. Kini kidai ki jing penshoy. Ye kini wat ai jaka. Jisu de kadau hikai ki jing duai. Naga gospel jong Marcos kat sau kalau nang dekat ke balai pelprau ongkum ne to syarai to duai bapi om yo lek psot haki jing pen shoy bapi om hap akan jing pen shoy bapi om sangat akan jing pen shoy namar bunsin ketika jing artatin ke bai hiat mai ke breu ketika jing artatin kalau mau ke batan ye ke breu noble kajing artatin kadai kajing punya klat yo breu now belai kajing artatin ka punya klat yo breu naga tanga jingat kajing artatin ka punya klat yo breu naga tanga jing skam how belai kajing artatin ka punya klat yo breu naga tanga jing kerman how belai kadai kajing artatin ngaung yo pi kadai bat kadai kata ka bamlang ka bandai now belai nyam deban aja kai kan ni deban kentat mardor ye kan para bangat biat how try Jesus Christ to syarai to duai ba pinom ye episode hapok ki jing pen syai shisha ka mensim ka smart ka dok dekat telot om try Jesus Christ de ti kadau kenang bagan ka dok kan om yo ban chin syar yang ai pi haki ki jing haki kita ka bam ye dekat kum ka mon ka jong try ngin om man thai ka jing duai Naka gospel jong Lukas kat pra kalanong kadakat kabaningkang Jisu kren kumne. Teula kren ka pangarsi haki syapang baka dai ke ban yai duai bat ban om man thai syu haka jing duai. Kadai yang kadai pi kalong ka badai yang shisha bangi ngimde ban man thai ngimde ban sngau thai ye ka bang ngimde ban le thai haki jing duai. Kadai yang ban yai bat ban long ubay yai duai ban yai duai ken mau para bangat biai ni ban yai duai wala apostol hikai Thessalonika banikong san kalanang rakat ke bakat miau to duai klem daput duai klem daput dei ban long uta ubay yai duai klem daput
para banget biit. Ka jing duai kadai ka wai ka atiar ka bau belayu ai yang ikolong bangin yang yale persya ya ki jing pen syoi ka bunjai ka jingem ka jongi ka jing duai kadai ka atiar ka bau belayu ai ka bangin yang yale persya ki bor ka jing dom ki bor ki boy tap jong soidan ki bor jong kadai ka purtai ki bor jong ka dok ki bor jong ka jing tulat baro haka jing duai nyin job yake haleluya katau pol apostol Ukran sebagai Efesos riu kelenong dekat ke bakat pra untuk duai halakasni kerpat halakasni haki jing duai singap ke Bible ka hikaya pi baka jing duai ni deban yai duai klam dapot ni deban yai duai halakasni ni deban yai kerpat halakasni ka mutba ka jinga kren jungi bado balai ha man ki por man ki sni bangin dan haki sanda jong balai haki jaki jan jong balai man ka singin snow aka daga donat jungi aka met ka jong kres man ka sni bangin don ka daga jinga dai bado balai kena ka jing duai kawan roa ai nge kata kalangka bandan ka jinga dai bat utrai banan gajinya dai bat oblai haleluya ar chronicle niau kal nang nakhat ke bakat sau la de ki breu ge janga ia bala khat da ke kerteng ge janga kin da penrit ia la de kin wat ek khmat janga kin pile ti baman jangke kum ta tengen yo sngau na bening ngan sha skor ke bat ngan pen khia ek ri ke jangke haleluya ya ro utrai haleluya dai te kedau ngaong yipi kinu ki jing duai habangin lei shoblai haringkat ki mat ki jing duai haringkat ki jing don kam ga jing em jong pi pendam ga jing duai pi bo ga jing duai pi karpat shoblai pila pendam hoblai pila bo ga jing duai pila karpat shoblai bat kita ki jing duai jong pi bat kita ki jing karpat jong pi how try Jesus Christ ngaong ya pi dakum ne the duai de ka bakerman kerpat de ka bakerman namar ba ka jing kermen ka jong pi how try Jesus Christ ka jing kermen ka jong ye how belay ka ne ka jing kermen kan wan ra ngai pi ha ka jing job ya ka pin yo khai yo so ka jing kermen ba pin wan ra ba pin yo boy ha ka jing job pin yo khai yo so ka jing kermen ka bom peleran buk ho ya fi haleluya ka jing kermen kam ju pun ran buk ho ya fi ra banget bi ki be ki jong try ha pi kermen ha belai ha bang dan ga jing kermen ha try fi tip nam u belai fi tip nam u yo i ye fi u tip ye fi ya ro try haleluya na ong pi para bang be ha ba pi shekrio belai bet pila syam ye kata ka lenti ban shekrio try pila syam ye kata ka lenti ka ba shisha ban shekrio try how pila syam ye kata ka lenti ka ba shisha ban shakrio try ya bat shakrio belai da ka ba kerman ka ba bun ka long ba ki snyo thu ye de ba ki ngek yu jisu ki smart sha jingasa bat nga syai kali ka ong ba pidon jing kerman em banrung hakahima oblai em ye kata ngam dan jing kerman ki ngim tip ang balai pim dan jing kermen ngadi bapop ngadi bajot ngadi batingit habakum ta piu iba pilong iba pop pi iba pilong bajot pi balong pi batingit hari balai pim kalah ka bamot dan jingmut ayu ba pin lek aga kam jing syakri lada pim tre ban kalah ka bamot pim tre ban eno ai ka pop pim tre ban kelab mun daga jingim ka bajot pim tre ban eno ai ka jing ijli ka dong ka daga pertai ka dan jingmut ayu pi lek smart haka jing syakri namar banga ong pi kene ko wei bangin syakri oblai dah ka bangin syam ye kata ka lenti jong ka jing shisha bun sin ni ke bring syakri o try nim syam ye kata ka lenti jong ka jing shisha syakri o try daga ba syam ni ka lenti jong ka jing shisha syakri shisha yu try rengkat ki jing em ki jing long ka donot ke mensim ke jing imot jing perkat barok
syakriyo try. Haleluya. Uji syukran kumne. Ngalong kalenti. Bat ka jing shisha. Snap. Ni day ki bangay. Habangi ngek. Ni hab yat. Na kalenti. Kaba Jisu ulang ka jing shisha. Bat ka jing de. Kemamut ba kibayat nakata kalenti ka jong utray Jesus Christ ka ba shisha ye kita utray umat ikina markela kala bamod ula sait ka jing tingit jong ki ula tau tamay ki bat ula penim ye ki syam ka jing penim ki pediang ka jing penim la penim ye ki habangi yat hakata kalenti yat da ka ba kerman daga ba bungo jingkerman Kristan da yat da suma Kristan tu yat daga ba kerman yat daga ba kerman o ngala syam yo Jisu ngala pediang yo Jisu ngala i yo Jisu bat ngala yat daga lenti ka jong Jisu ngala bod yo Jisu ngala syakriyo Jisu ngadon ka jingkermen katong ka jonga ye ka baga kermen how try Jesus Christ ngan yo boy haka ri jingkular ngan rung haka ri jingkular hoy ngau briu long bamla blay jonga long bala haleluya hangi ki briu long ki briu shisha Omdan naladi ay ruem. Klam ublay. Ngamlong ay. Klam ujisu. Pila raban rung kahimau. Jong try. Henry habang la syam yo try. Habang syam yo try. Ngikermen. Da ujisu kres. Da ujisu. Ngalaban le ya ki ay baro. Pilaban le ki ay baro. Da kajing pensyait bor ke jong blay. Ngaong ipi, habang yad kata ka lenti ban syakriyo try, yad da ka ba kermen, bo da ka jingkermen ang try jonga, ulong ba kraw ba danbor ba penla ya nga, uba kersyan ya nga, uba ay bor ya nga, uba yarap ya nga, ngalong ubriw bamlong ay rem, henre nga yakhon, nga pari kosil, ban mare, ban penpoy yaladi, siya kata ka rijingkular. Noong ifi ka jingkermen jong pi ban poi daga pi ap kermen pi yai kermen ban runga ke hima utrai kataga jingkermen ke jong pi noong ifi ka jingkermen ha utrai ka jingkermen ke jong pi ha oblai kanong penrain buk ha ifi pi poi ka jingkermen pinyo ke yo so pin poi ha kata ka jingjob pinyo poi ha kata ka thong haleluya yero utrai Bat bunsin la dengi artatien ni ai je ka jing artatien ni bu e ga jing em jong ni bunsin hakata ka jing artatien dala dehi ni lai IT show soitan haka jing artatien ke jing artatien kim de ki jong obelai ni ban bret e ga jing artatien ngai ong Jisu jonga ngala pediang ngala ngai Uyo siyaw. Usyashkor. Uyo iyo tip yana. Bu ka jingkermen. Bu ka jingkermen. But up kermen. To kermen ki ay baro. Now try Jesus Christ. Pipang pisidom. Pila demi ki jahat ki jengko. Pila benda maga jing duai. Pila kerpat yo try. What ay jaga ka jing artatien. Kermen utrai uyok sengaw kijing duai jong pi uyok sengaw kijing kerpat jong pi bu ke mensem ke donot ke ba kermen bat ke ba syanya ke ba IT lot ublai haba uyok sengaw kijing duai kijing kerpat jong pi tiap upediang haba upediang unle namar ublai ulong babaha uba i yefi uba i yangi unle aka ki babhatam ka jing em ka jong fi haleluya habangi syakriyo ngiya ya kata ka mon jeng ha pi imah kata ka mon jeng
Piyaj na kata ka lenti ka jung. Ka jing shisha. Haka jing yam de. Pitip na. Kelam na arta tien. Umun sima koi ubelai. Uyalam ye pi. Ban pen po ye pi. Haka kata ka ri. Ka ri jing kular. Kala dap shisha. Dia kata ka dut pada ka ngap. Haka jing suk ka jing kemen. Ka baslaya ka buram ka jong try. Ka try snong ka jong ka jong pi. Om dei ka ne. Kadang chatai. Ia bau try de la pen krek. Ia ka bau try ong kum ne ngan lek nak. Ban pen krek ka jakai pi. Bat ngan wan such sin pat. Ban shimti ban yalam ni pi. Ia roi try. How pi mat ke jing ak. How pi kenduk ke jing ak. How pi syam jing ak ke jing em jong pi. Yang bat lek ban yare ke jing ak. Onde kalau habangi kenduk jing ak bagi mat jing ak ngin rano syadin ak. How pi kenduk ke jing ak. How pi lewa sya pi syakri utrai. How pi kenduk jing ak pi mat ke jing ak pi syam ke jing ak. Yang yare ke jing ak. Yale dah kermen how try Jesus Christ ngayeng ban yale ke jinga namar nga kermen utrai jinga bakam krau ngai kermen bangan job ke jinga ngan job ke jinga kilong kpa bat kilong kami ngaong pi piam na bentai khon jong pi beki jot kilangam ka di ke ji sobha ka pertai ngaong ipin ka por ka bakanta haba pi pila pentip shoblai naman tagi khod jong pi ki umat ki jong pi kila jauh kejat ke jong try Jesus Christ bu aka donot jong pi bu aka mensim jong pi ka jing kerman ap kerman ublay yo snyau ke jing duai jong pi ublay syak skor ke jing duai jong pi nam taki khod jong pi utrai hakawai ke si un kata e ka donot ke jong pi un kata e ka jing em ke jong pi un kata e ka mensim jong pi ki jing duai ke jong pi pi duai de ka donot ka boy haka ket ke jong ublay hakawai ke si kita ke jing duai jong pi Daka pi kermen hau belai. Daka pi ap kermen hau belai. Pinjok kait yo so. Ki jing pan ki jong pi. Ka Bible ka keren ngi. Ka jing kermen. Kam juk penrain buk ho ifi. Kam juk penrain buk ho. U belai kata ka jing iet ki jing usisha. Ula the buk haki dok note ki jong. Haki dok note ki jong pi. Ula ai pi umen sim ko. Ula ai ngi yo men sim ko kene ka khubor nga wan ro ane ka por ban pensngiao ban ya thu ban ong ban sam hapdeng jong pi ngangai u blay kor khui fi u kor khu ngi hene ka por ke bakanta shua bangan sham akwa ban tuai mata jong pi ke basnap ke basya skor ne ka khubor jong trai to ni tuai trai jiso Yarap ikilong kpa bat kilong kami ki khon samla kente bat shenrang ki hap ki baren ki basngap ki basyak skor ki khubor chong me kar khui ki ablai pen syak bor kar shan bor ki ko try Yarap iki ablai jonga hagre kenta nga duai ai ki kata ka donut jonga jing kermen ai ki kata ka men same jonga jing kermen pen yo ai ki ablai kata ka jingem ke kermen hame ki ai baro ka jing kermen kata ka jing shengya ka jing kermen kata ka jing ai tilot ka jing kermen ka bread lot hame ablai jong hallelujah ka bram nga ai shame name nga dapan ki baro kerteng jisu amen yaro try ublen kar khoi fi ublen kar khoi ngi ngin second do hawai pat ka por nam ta ka puram chong try amen